Prakte kan mau bahaya kan ga way mo ba subu pidonia hoj pi yo ka HD quality video ndai ka video rele ka reels jong pi kalong HD quality handrai enda pi ha kapor ba upload kan mau baha ha kapor ba pi upload pade kan mau baha ba ka network jong pi gede ban long ka ba biang mo yale ban pen biang ya ka network ha kapor ba pi upload nomor ba la ka network jong pi ka thot ha kapor ba pi upload kumod ba Pinomio HD Pinomio HD ya ka video hoj pila ban yo andre kan kham duna mo ka HD nakadaw ba ka jing telot ka network kamla un proses bahaya kata ka mo kat kum ka HD jong ka tu ka video ka ba pila de record ba pila yo HD te aku kan mau pi ba kan mau bahaya kan ne ka por ba pi upload kan mau bah ka network jong pi ka dei ban long ka ba biang mo yele ban pen biang hoj la bubun ngi duna ki network mo ha ki nong kendong ha ki nong e kum jungi kum ne kum tai mo ki ka jing thot ka network ha por bangi upload kumut ba kala bandon sibun ki jing e andre kat bala em ngi ha bene le ban pen biang ha ka por bangi upload pen biang nge ka network ha por bangi upload kata ka dei ka kat bala mo